Kubor nakaslem jong udongsan hima. Kajai meriu ke jongi wong belada kajai meriu ke jongi ka kendel thala ya ka kur ka ya ka kur kajai ya ka jat ka khong ka belong ka thamai jong kajai meriu ladang ila klet no ila ke jong ka ktin bat ngila du bor no ya ban long trai halor ka kendel ka siap kajai meriu ke jongi kan jot kan pra parari be abang ikren sepang kajat ka khong kamdei bang ikwa banyania bat urang ba jong pidang ni Henry ni keren ya ka thamai jong kajai meriu no belai kumbang de ka kur ka balong ka thamai jong kajai meriu jongi ladang ni pen baklai ka tak thamai ni mla ban len kan mi arteli kajai meriu mano bakwa ban mi arteli kajai meriu don bakwa ban pia ya kajai meriu la jong arteli ni pikwa ban te song ka wei to sumudur no pi ya kan ka hima khairim ka jong pi lada ukun jong seim Menta wa ajak pa uya kni ya khetsim kam kelumar nadu na ying secha ki menteri ki lemdo ki bami na ki kur ban thau ya kata ka dorbar trairi lada ki kelumar kan mi ka huri hura kan mi ka kelumar kam dei tangka sang kama kan mi ru ka huri hura bat ka jing hap no jong ki dorbar trairi Pikan mau kan Lucia Hill atau Mosisi Council mencua kadon ka dis council lapo Lucia Hill kawan ka parlimen ka pendu ya ka jak Oh kilalet kita kinong persya bapia ya ka Jammu Kashmir hapo Supreme Court banlet ya kun baban ong bakta karai jong ka parlimen kalong ka babakla ringan ya tu api wat ka Supreme Court ru parari ka ong ngimnut bentuk kelar ya ka ei ka parlimen karai ka bor jong ka parlimen kalong ban penne e ki jela ban pen khlanya ki jela ban pen tron ya ki jela bat kumju ru ban pen kala ya ka sensar khadari bro wi kat ya kata kabor kalong semo banong tong in jit nong mi khmat da ka ba pensyong nong rim na ki jing roi ki babang tong in siwe dino ya ka bot sanspa si ajar Menta kita ki parti rithor para ribe kawai na ki parti rithor kabadai ke BJP menta kong kumno kong in pendu no ya baro ki riti ki dustur haka syong kha syong man haka pelat san sing haka tingkun haka jat ka khong ki jin jenjar jong kari ba ka jai pendeu ya ka ba mangi kum ka RDA ni don ya kata ka jing thrang ya ka jing angnut ban tenrong hangi kelong ningkong banyada ya ka jai meriu ka jongi da ka bawan ra ya ka LP ni don ya ta ka jing so khia ban penrung no ya ka tin khasi ka jongi ha ka kernit ke bapra ni ladon kam parari be ban penbet no yo pot usam ha pedeng ka mekhlia badasam ngalalet haki bubun ki jaka jong ka jing ya kene pot ka mekhlia badasam ngalada bio I ya ka jing shong seir ka jongki ngalada bio I ya ka jing du mensim ka jongki ngalada bio I ya ka jing sha thombor ki parari ki jongi po khaput ngalada bio I ru itu ki medyap ki balakalon hamadan nakadau ba om chem ladan basim kia ban penbet no yo pot usam ni don ya ta jikit klik parari ban ya keren ya ka sarkar India ban penbet no yo pot usam ni ladan ka penang pen khlan chu ya ka autonomous district council ka jongi ya ka six schedule ka jongi kenang bangin yo ban yada ya ka riti ka dustur u reverend Yarington Kharkongor uai na kinong tho bapau jong ka jai meriu ka jongi uang baya ka jai meriu ka jongi la seng halai teli ki mau bersiu ka kur ka jai ka ktin ka thlik bat ka khandau ka siap uang ladang iladu ka wei na kini ngila bakla ugel bat sulai ka jai meriu ka jongi uang balada ka jai meriu ka jongi ka khandau thala ya ka kur ka jai ya ka jat ka khong ka balong ka thamai jong ka jai meriu ladang ila klet no ila ka jong ka ktin bat ngiladu bor no ban long trai halor ka khandau ka siap ka jat meriu ka jongi kan jot kan pra parari be abang ikren sepang ka jat ka khong kamdei bang ikwa banyania bat urang ba jong pidang ni Henry ni keren ya ka thamai jong ka jat meriu no belai kumbang de ka kur ka balong ka thamai jong ka jat meriu jongi ladang ni pen baklai ka tak thamai ni mla ban len kan mi arteli ka jat meriu mano bakwa ban mi arteli ka jat meriu don bakwa ban pia ya ka jat meriu la jong arteli ni pikwa ban te song ka wei to sumudur no pi ya kan ka hima khairim ka jong pi lada ukun jong seim menta wa ajak pa uya kni ya ka khetsim kam kelumar nadu na ying secha ki menteri ki lemdo ki bami na ki kur ban thau ya kata ka dorbar trairi lada ki kelumar kan mi ka huri hura kan mi ka kelumar kamdei tangka sang kama kan mi ru ka huri hura bat ka jing hap no jong ki dorbar trairi to ya pentron no ya ka dis council hana pendu no ya ta ki village council
Wanra na penduk no ekidor bar senang. Wanra na taki village council. Hana thung MDC na arngut daki non tribal ka BJP ka terwa ya kata. Ka terwa ya ka UCC. Ka ADA pararibit yang alor ka nongrim ban penklan ya ka sik schedule ban penne pensa ya ki riti ke dustur ban kentiu ya ka ri bat ka jak mru jongi. Ki don ki parolok ki jongi ki ba chat ben chat ken tho chat ken no yang i ka ADA bangi lale ayu nam ta ka jing bha jong ka ri ba ka jak mru ngan ya thu e pi tang arteli ki kam ki bangi lale nam ta ka jing bha jong ka ri ba ka jak mru tongan simlai na benta banyada ya ka khandau ka siap ka district council hapo jong kalong CEM muba Tito Starwell Khan i mahe martel langni idei wei na ki MDC bala sim kia ba ya ka ni kam manga kum legal advisor ngila shong meeting bon pau sin banwanra ya kata ka lanak ka an ban pen scam ya ka jinglong try ka jong pi halor ka khandau ka siap baro asi kata ki dulir ke ba pidon ki dulir snong ki dulir right ki dur hila ki dulir hima om sem don an ba itu ya ki mentangi wanra ya kata ka an kala yo ya ka muhor na governor mendau ka siap kelas kem wat ki bangro ki haban itu ya pi kum ki try khandau kat kita ngilale namta banyada ya khandau ka siap kata hatu kata kamdei ke jing idri nilayada ya ka buram ya ka ijot jong ka diskonsil habawan ka muda ngim semlayawan khotpat napo semit napo nongkrem napo madan reting banyelek pen kulumar napo sekretariat nilayelek tang mangi kinong elam UCM batitos bapol kum EM in chat building mga kum legal advisor bakato kaninget ki officer nilalet ngiyakren license laiwat nilala ban penpoi ya kata ka muda siapa di council menta ya ki an snaying snasem la penyat da ka di council ya kata ro ngila pendep napata ka ketin ka telik pikan mau na mubah pol hapor baubat kum minister in charge ya ka arts and culture department ulai jaka sa kakasi author society bakin senaya tak office trekam ka jongki ban kentiu ya kaktin ka telik atau kita kim dei kikam idri ki jongi ba nang kham idri da panor kam lei sada kiktin si I kumba nang yo sibun ki jing share ki jing like kelas ngotu bakla paribin ko samla ngakerpat depi sngoba lada PH la ka jong kari ba ka jap mriu persang bantrei nam ta ka bha ka miat jong ka jap mriu lada kiwei kimle to ma phi ya cha khamat bantrei la ka jong ka kam ni don kam ya ki masilur nam ta kari ba ka jap mriu ni dahap penduna ya ki masih yadur ki jing shu yadur ki jing shu kawang nia kanom poi chano parari ba ngam kwa syo ban siem ya kapor ni haban buram ya kiwei ki parti hare habakum kan ni kapor ladang ya keren nam ta ban yada ya kari ba ka jap mriu ladang ya keren nam ta ka jing penne pensa ya ki riti ki dusto de ki snap ki bakar pang ladang ya keren nam ta ban kentiu ya ka yo ka kot nam ta ban yarap ya pi ki nongrep nam ta ban yada ya ka dor kamur ki jong pi jong ki nongrep lengba kata ki MSP nam ta ban kentiu ya ka jing yo jong ki asha ki akan wadi ki mid demil ki kuk bat kum ta terter namta banyarap ya kinong belas ni kinong syong dukan bat kiwei ka badon kam habakum kan ka por kan ya thu api parbin ni don kam yang jing teli kum ka jam lu jongi ka thong ka wei na ki kam ka bangan le kalong habadei bar ka khia ka shon jong ka jam mriu habadei bar ki mat ki jura ki bakhia nganom le ran banong ngan khot ngan lum ya baro lai phun ringut ke mele ngin ya shonglang ngin ya plu jumut ngin ya thira tai pramangi ngila badon lai phun ringut ke mele hari namta jong ka jing jong ka jam mriu ngo banong bangila bad pumi tang ka wei ka sur namta banyada ya kiriti ki dustur riu pungut ke MDC ngila ban khot ban we raki ban ya shonglang ban ya plu jumut namta ban wan ra ya jing pha jong kari ba ka jam riu lada pikop kan bakop ngati ngakwa ban keren sai tang we ubriu no mala banyada ya kari ba ka jam riu hari ladang ya wan lang ladang ya teli lang ladang ya snok ti lang pin sayo I bangin la banyada ya kari ba ka jam riu jongi ngan ya thu opi ya ka ai ka jingjia ka ba shisha po Tripura ka Tripura kirit pat ya Tripura lani ki try muluk ki bladai kirit pat ya Tripura ki ladan stang khat prangut ki MLA na andri pungut henry haba ki ya teli haba ki lala ban perkongu kat ya ka sarkar India bakin ya san ya kata ka sekolah jong lai kenhun banong ba ka sarkar India kade banyada ya ka tin ka telit ya ka khandau ka siap ya ka
Riti ke dustur bat ya ka jinglong kerpang bat kum juru barwara ya kilat penro ya po Tripura maki kiblade ki ritpat hala ka jong ki jangla haba ki terli ki dang la baniada ban kentiu ban pene pansa ya ka jat mreu ka jongi o ya ka jat mreu ka jongki mengilei ki badang de ki hepat hala ka jong kala ngidang la ladang inang bania terli ngidang la lada nginang bania terilang para mengi para ribe hakang ne kapor ngiladap ailat da kiseng rithor katu kisnem katu labiang Marvin sen palai labio khaksan teli kisnem hakajing ngaburam ya isimet ulong orang ba obodon buram do bakor ngamla belen ya kata hanre ngim sklem semle i ya kiso kibami nangta kapor kaladai bangin bujlino kapor kaladai ban ailat langno sasisin ya kiseng rilum ki jongi bangin mi khamat apo darba parlimen pilajit yuba hover hanyota pilaba jiji swell pilajit iba abandon kar luki balong kum ki MP jong kiseng rilum kini kila penpau nam ya kajak mreu ke jongi kini kila keren ya ki mat ki jura ki bakrau hati po darba parlimen ngem syam lakut tanga po khana para kila let hadu dali banya site namta ki jing ki jing jenjar hakari ba kajak mreu lada kiseng rilum ki jongi kila la akawai kasngi ban pen kongo ya ka endera kandi ban ayangi ya kecela ngidang la hadu menta ban yada ya kari bakajak berjongi ngidang la hadu menta ban penklan ya schedule baknang banginyo ban yada ban penek pensa ya kiriti distur ngidang la hadu menta pararwi ban wanra ya kilat penroi ke babun hakani ka por ka menta khat khandai tarik paribet let da ka jingmot jing perkhat da ka jing sokhia da ka jing it ya la ka jong kari ba ka jai penriu let da ka jingmot ya ka ba pintep ya ka bot ka jong pi na benta ban yada ya ka jai penriu la jong nam ta ban pendek pensa ya kiriti ki dustur na benta ban kentiu ya ka jai penriu jongi hakiliang baro let ban ay ya ka jing karshan ya ka seng rilum da ka ba pin karshan ya ka ni ka jing teli jong ar teli ki seng rilum ngaso ban ay khubule ya kini kirang